sa season 4 akan ka klub man ka jung ko blay pi baro lang hak kerteng ka ba don bortam ka ba tiang tam ka jung nim jungi uji sukres hak pa gidan kumni sa season 4 mangin beteng ya kan Bible study sa balang ka jungi Bible study link ba kan ka YouTube channel hi jong ka balang presbyterian box batu belum kurkui ni leman ka por hi mungkin saya pusuan lang ikan iki bentah nak ketien ngacong ubleh para ni klub mana kwa ni pet seni ka pat ka bentah nak ketien ngacong ubleh hakaba ngan shim yang kenja series nak ketien ngacong ubleh bat ngala pen kre yang ka bentah ka bede perkecing tu khana pejong Jisu halor ulum pertama iong a sermon on the mount habang aku gini kita yo teban sawan inang yai beteng yang ka joy ka banta belum ke kodor ke bawa Jisu lah hikai kesenderan ke jong u tiga ni ka banta sermon on the mount kajing itu khana halor ulum ngelaban syam haga gospel jong Matius kalau nong ke pesan itu ke dekat ke beningkong hado ke bakat ar mat kumjung ke jui ke banta yang ngelaban syam ru kendiat haga gospel jong Lukas kalau nong ke bak nriu ke dekat ke bak ar po hado ar pu ar balarangi pe ini ke banta jong ke ka sermon on the mount kidi gijing hikai kiba pau nam ha haba baro si pertehi kia sotna ban pet ban pule ban shin gijing mut gijong ka barangi pet de shisha kibanget ru kitip yang ke banta badon ke bampat nget ki sotnat hi ban pule yang ke banta kabelong ke banta ka amen si miki bagi di jenghikai ngilaban ong di jenghikai kabelong compare ya pangala menum syam hang ka pertehi katkum ki jenghikai ki jongka handre ki jeng sapat jongka ni ki jenghikai ko jong Jisu kila ban thau thamai bat ai men sim ki bon pat ki bapet ki pusan bar ki ko nguru ya kini kijengkai kijong Jisu pan ngaku ane klub mang ini pet tain ke dekat ke beningkong jong ni ke sermon on the mount ini apai si gospel jong Matius kalau nong ke pesan ke dekat ke balai ke bong kum ni suk ke beduk hak mensim namba jongki long ke hima ki beneng bar kum jong la men syamrun ke gospel jong Lukas kalau nong ke ban riu kerana berarpau ke baong sok mapi ke baduk nambah ke jongpi long ke hima uble tilarang ipai gini artli ke banta yang bangala pule gini artli ke dekat jadi ke juhi ke jenghikai ke jong Jisu ngimde ben semua pela jadi ke juhi ke sulong ba ke compare kalau kuam thok jong u Matius baru Lukas balarangi pej ya kan ni dekat suk baduk hak mensim nama jongki long ki hima ki beneng ngaku ini pai syakni ke light lagi benta nak ni dekat to ni pai benta ke beningkong suk blessed kumbaong dak tien pareng markini kentien la shim na kentien Greek Makarias kabamut uta ubreo uba lakerku
someone who is blessed. Banglaban ong su kani kentien suk ka thoru ya ta ka jinglong ha kata ka jingkurku kata ka state of blessedness ha ka bauta ubreu uyo ya ta ka favor lani ka jingsob ha jong uble bat ulong happy ulong comment ru hangta tinggal ang suk hang ne kamut uta ubreu ubadon hakata kajengkurku kajong uble to ka benta ka baar ki baduk po tigini ka benta pala shem na kitin greek tokhos kabamut kita da shishahi ki balong hakajenglong baduk baduna bam dan ai kata kajenglong bathli basoda kata kajenglong bahapan panjingrap ban krong na kiwe kita ke badok mani kamut kita kibamdan kasba ka phau ka kerdan ka buram jongkani ka perthai kita ke babiet ki bathem ki badon hakata ka jing kordet ka jing bamla ban le ai ru em ban yarap elade namar kilong kita ki batlot bor kita ki berit ki bamdan jingkermen haladihi kita ki ba isen ki ba iroi toy kita ki balong kham sapo hakane kaperthai kejongi kita ki bamlaban poi syakata kathong ani takardan ya bana perthai kalabo kita ro ki basha i ben ki basha ban ben mat kumta ter tilaring pe ne ka banta habire ki baduk don sibon ki banta kumbala thoru hi ha ka bible bon sen ma ka bible ka jeng kran ta ki jing shisha bakidon kita ki baduk ha ka ne ka perthai ha ka bon sen mangi ngi jukom ya lat ngim jukon mau ban pet chaki bangim so thoru ya ka ek bamaki ki amar ka jeng ka jongki ting mach anuksa ka bible ka jongi la tho shibun banta pakini ki nuksa hangne la tho shaphang kani ka we ka baduk ka rew kan thai hapo shnong sare phat ka ba em ka basa tamur khun jongka u ba marwe hakaba u Elijah ulawan manyarap eka kala priang yo Elijah kala priang ru yo ble panaman kata uble la kurku eka ya ngala ban shem kita ban kong jogi sim kala nong bakhat nyo tilar ngi past testament ka bathma ngala ban i ki gospels u jisu dan chibun kini ka porlo ka jong u ki baduk hakaba jero ro ini ki baduk namar ki long ki basbon mun sim ki bam khapnap wala rangi pule Markus khat arla nong khot sa foi sa pusa Lukas kalau nong ba foi khot ban ko basang la ban shem ya ka to ban tak bo jisu la yero ya ka to ka rew kan thai ka bala aisbun chika kam ka jong blai ardamli hakaba kala sha shitom kala sacrifice yin ka jing ai ka jong ka bakal ailot tat ba ka don hi nama ka eat yo blai panama kata jisu la yaro ka jing le ka jongka mar kala le da ka jing sbun mensim maka eat ya uble tikibe bagi bantau jisu ju hikai o jelang sanran ka jong u baki dei banlong hata ka jing em ka bolong duk hi mar ka jok pagam de men khuslai ya ka ba shibet ka ba la shai namaru jisu hi unsa sumari ki mari ngiu ibo jisu ju hikai ka sanran Uju orang kibat jura bercepan kere ada village no Andre Shushania bet how blame maru blay unsa dolem dorengkat unsa kurku pi kat kum jidan kam ke jongpi ti habang ekran chapang ini baduk ngila batong kalong pher pat ladang ekran yakiba respa kalong mar persyahi kalong mar khongpong kani ka jinglong
jeng ke beduk bat ke baris pa. Laring ipe ni ke baris pa. Bun sen kiklet ya boleh. Amar kisung ke jeng start ke jongki ke jeng lak ke jongki. Kalau penyerap iki ha ki jing don kam ke jongki ha ka jing ke jongki. Hari ni beduk pat. Namar bekim dan halade. Kilang batli ke basoda. Kamun mun sen kibat ya boleh. Ki jeng mo je berkat ke jongki ru. Dok ka download ke jongki ka phai sha boleh. Ki kham ko ngo yo boleh. Manamar kata boleh kur khu iki. Balarang ipet ha ke ba bon banta. Habi dia ke beduk. Wala kilong ke beduk nrengi ipat. Ki belong ke berus pa pat. Da ka jenggur khu ka jong boleh. Dia ne ka banta. Na khatin ka jong boleh. Ka keren. Ko malatho ka gospel Jumatayas. Kita ke beduk ha ka mensim. Ke beduk ha ka mensim. Ki belong po in spirit ng biong daktin pareng. Tingnan ka bantam ka keren Japang. Kata ka spiritual bankruptcy. Kata ka jeng do ka mensim ka jongki. Kata ka jeng thli ka yung sura. Kata ka jeng long ka jongki ka jeng long. Basonsi, basong diaw. Kata ka jeng long ha ka ba isong thu. Ba idan kam ya ka jeng rap. Jong ublehi. Makanya ka banta ka beduk ka mensim ka mud. Kita ki bawat yo bleh. Bat ki bawat ik jeng rap ka jong blehi. Ba boleh nyerap iki namar. Ki datang makihi ki basanya hau bleh. Ya ka jengwan ka jeng rap ka batang na o hi. To ka banta ka bakhat do. Hima ki beneng. Kumalatho hakani ka dekat. Kumal on ketien pareng. Kingdom of heaven. Kumalatho gospel Jumatayas kumta. But kingdom of God. Ani hima jong bleh. Kumalatho pat. Hakini gawe pat ki gospels. Dia panggil keran Jepang ni hima ki beneng. Ani ki hima jong bleh. Kadewe ni ke jengkai ke bakhmat ke jong Jisu. Ya bau Jisu lah hikai hi. Ya tak hima ke jong bleh pelawan. Hakapor ke jong u. Makan kapor ban sawan ruhi. Anda unwan u Jisu pat. Kajengwan ASEAN ke jong u. Pada panggil keran Jepang ni ke jengwan ke jong hima jong u bleh. Ani ke hima jong ki beneng. Keladan lupa bat ngi mentah. Maru Jisu ong. Ladangi pulih gospel jong Lukas. Kalau nak berkat nyo. Kedekat ke baat fuwe. Uong. Wana muat sene bat sete. Yak hima ka jong bleh nre. Ke hima ka don hapok jong pi. The kingdom of God is within you. Mat kum ni kum ki bangai dongi ap kami. Ya kata bansawan pat. Kajongwan asin ka jong Jisu Christ. Tak hima. Kabam kalasyo. Tak hima ka banek junam. Andau Jisu unwan ka jongwan asin ka jong u. Malangi pulih ni ki babon ki benta na ki gospels. Ngilapan ibo Jisu ula ong lupa na kabashay. Tang ki beduk kilapan rung na ka jing sos kem syak hima ka jong ubleh. Pero Jisu lapan seriem ki beduk ru. Ika jing long ka jong ki. Bakilong tik hi kam ki klong kena. Arangi pulih Matayas kalau nang bakat pra rekod kebalai ter. Markus kalau nang bersipau rekod bakat saw. Lukas kalau nang bakat pra rekod bakat riu. Kitu ki bantang ki keren syapang ki kena. Bau Jisu ong syak ki kena bakin wan syangah. Namba jongki long ke hima ki beneng. Bakin ki kena ru. Ki deh ki balong kum kini ki beduk hi. Ki bathli ki basoda. Ki basoret. Bag bersyukuryang baik ke bau bleh. Kloy ban dalam iki. Tikini ki bantang i. Kumula ong hi Jisu dak basyai. Mengide banlong kum ki beduk. Mat kum ki klong kena. Nyaban kala bamut balong kum maki. Kena ngelaban rong pat chatak hima ka jong bleh. Balarang apet, larang ipet ya kan ki bantah. Ubleh khot yang badepi. Menginwan syakat ka jenglong kum kini ki beduk. Kum ki klong kena. Menginyo bantah hak hima ka jong bleh mentah. Bagin ap kemir ke jengkur khu ke jong bleh. Ka bamantah hi. Mat kum ju ini ka hima pat
kaban sawan ro hakajaman arsian hi kajong u Jesus Christ te u Jesus hi ulong takabashay parang ipuli matayas kalonang bakhat khandai it kap arpulay uang kalong dashisha kapa yo breu respa baun rung syahima jong kibeneng kata ri jing shisha kabar ya kibar respa kham iki bakin pai show blay namar ki sngo bakim dan kam show yo blay namar kata ke iki bakin rung syahima ka jong blay rik beduk pada kim dan bagi pai show blay man ka sngi bat man ka por kisanya yo blay namar kata blay ro ulong yeki once I yeki ya kata ke hima ka jong blay yeki menta bat ya kani kaban sawan ti habang keren bat habang puson langkum ni yang ni kabenta hakabede bat kani kedekhat sok ki baduk nama jongki long ki hima ki beneng sok ki baduk ka mensim nama jongki long ki hima ki beneng yule sa kapengkan mau yanga bade phiru hakani ka klip mat yang ngirung ngilong hakat ka jenglong ka baduk ka jongi ngilong kata hakat ka jenglong ka baduk hakamen sim ka jongi ngilong thli ngilong soda ngimar kita jing ki jing so khia ki jing so si ki jing so khia so shon hakamen sim ka jongi hari hapring ka jenglong ki baso dok ka jongi uble baru khat ingi mangin wat yo blengin pasho uble maru uble i je kum kita ki breu ki bathli ki basoda ko bani rap ingi ban kurkhu ingi mat kumjo ban thau thamai pat ingi padan pandap ru jingdon ka jong u haka jim ka jongi tikani ka jing kani ka jing hikai hakani ka klep mat kapen kan mau shingi yene ka jinglong sandran ka bashisha bakum kisandran kan jisu ka ngide banle ka ka ba ngide banlong mat kum juru yakini ki kandon ye wo jisu hi ulabo kumno ngendrung shakahima ka jong uble balarangi pe ka jing hikai kapan kan mau shingi bahkan ka jinglong baduk kare tang shibanta ban poingi shakahima jong kibeneng ne shakahima jong uble ban long dok yola se kanamla yangi ban ai ya kata kajing song scam lani kata kanong ya kajing ku ka jong play andre habang ilong dok pat kaspan kan mau yangi ba ka jing long ka jongi idan kam yo play magidan kam wat yo play ba on irap yangi to play irap yangi iwi un kur khu yangi le manak tin ka jong play balong kat bangilong im ka jongi ngin phangin wat yo blay bat ngin pentikan ay lade bangila ban rung shakhi hima ka jong blay kumni kuma mangi ngilong nakapanta ko burung ka jong blay amen ina pashu blay ka jing twai ko pa jing yu bahab neng kur khu ngi sa sisian ni marketing ka jong ma ko pen kan mau shingi di jing ko dor ka jong ma balarangi ko banlong kita ki besuk kita kibar ka jengkur khu ka jong ma ka jim ka jongi yen wat yen pai shame hagdi jinglong ka jongi bat kham tam ngin pedang yeme ko trai jing hikai ka jong ma kum kisaran ka bashisha yen shopping nei le ka man ka jong ma kham tam ru hi kum kisaran ka jong pentikina ru ilade ngila ban rung shata ka hima ka jong ma dal kut no ka jim ka jongi na ni ka slapar the ai kur khu ngi le mana ka banta hakani ka klepat ruhi pat kur khu ni ka banta ka brang sa ruhi ngi sa bateng pat in series leng ba kani je ka na khitin ka jong ma mangi pan ekini borok kerteng badan bortam ka jong pum singi uji sukres amen.